Haswa baka kunhun ke balatung da ke Sarkar Meghalaya baka Sarkar Assam kan IT ke kaipot halor ke jingjurep bani penbet yuput usam badan hapdeng ke jing kaja hapdeng ke jela Assam bat Meghalaya kawai ni seng balang kalami syakmat ban Pyrshah halor ke jing bom kentup lang ke Sarkar jela ya ki dukot jong ka KHADC ha kani ke kunhun jurep khaput ka Seng United New Trap Movement UHM Hak jingi kenduk bikinong patai kubor hak pratrik menta ubnai no pra arhajar arpaway ha Shillong Press Club. Hapok kejingi lam jo ubak Charlie Jerani kalapen pau ya kejing Pyrshah jur halor kejing bam kin snap jong Sarkar Meghalaya ya kinong mi khmat na ki Autonomous District Council ban penrung dukhat lang ha ka kunhun ke bala thung de Sarkar Meghalaya ban jurep lang bat ka kunhun jo Sarkar Assam yo put usam ubadan hapdeng kejing kaja hapdeng kini ki arjela namar ka Sarkar kladep ban kubur teng ba ka tenat Land and Forest ka hap ha ka District Council ka Seng UHM kalapan pauru ye kejing Pyrshah jur halor kata kejing shim bat kejing aimar keliang ne ka give and take policy ye ki jaka ki badan hapdeng kejing kaja ban penbet no yo put usam namar lada pentri kam ye ka ni ka give and take policy ka UHM kala keno babun ki hima kin sejak no anak ni ke bri new trap kawai pat kamat ka ba ka Seng kalapan pau ye kejing bitar ka deiru halor kejing le don board jong we menteri sarkar jong jela Assam ubah ka por bo udang let ban jurep yo put usam ubahap ha ka imanong spung simla ailat ban kren yo we unong mi khmat jong kani ke hima da ka ba khendau thalaru ye ka ikhtiar ka jong uni urang ba kasi KHADC akan ikasi ke Seng UHM kala berngam ru bala da ka Sarkar kam sengap ya ke jingpen sengau jongka halor kani ke jingpen bet yo put usam bat ke jela Assam kani ke Seng kan salum ru da ka jingelang jongka Central Executive Council bani mir jingmud bat ban shim da ka rai jong ka jingi ki Pyrshah ek Sarkar halor kani kamat ka bakta shibu ni ki khasi ki besong basa haki shnong ki badan hapdeng ya ke jingi ka japut hapdeng ka jela Assam bat Meghalaya jong kini ki arjli jela banya jurip yo ni put usam namar ka kadum ki jingi i ki jongi kapon ka manikong kolong ba hangak tu hakani ka jinglet jurip ni khlam i ya kata ka jing dawa ya kata ka jing thmu jong sarkar ban kun thup lang ya ka dis council hang tu namar bangi kan mau bangi dakan mau hakasngi bangi le ya kendu yo sumbut menteri rang ba nang hakini ki banai beladep bangi lera ka dor khas ka jingi ban pentrekam ban penurlong be ya kanika jing register kan ya ki cakai puta po kebodar kum ka jing angnut bagi jing temu jing ka Seng ndai la bensyat balila bensyat ban syapo ka dis council ila ongingi bakalan an forest ka hap apo ka schedule jong dis council te de halor kata kanong rim lara kumbau ka juban balakhlei tu sumbut metirang ba prestun tensong ila ong ba apoy baka Land and Forest ka hap Police Council te belay mo hakani khlimat apa village man jurip nani balej kata ka give and take policy ka joint verification naman ta kini ki naman taw ni put sam maten bet no mardor haswa kani banai telang haswa kani December belay pat ba film kentup lang ya dis council